Hadien ba u Salong Lamare u la shah jied kum u Dolloi ba thymmai ka Elaka Nartiang ha ka 25 tarik mynta u bnai, hynne ka sngi pat, kaba dei ka sngi Ïew Nartiang, u la mih pynithuh ïa lade ha khmat ki nongshong ïew shonghat, ryngkat u Sordar Elaka, ki Pator, ki Wasan bad ki paidbah ka Elaka. Kane ka dei ka rukom ba ju leh da baroh ki Dolloi hadien ba la shah jied kum u Dolloi ba pura ka Nartiang. Ha kane ka jingmih ïew u la ai ruh ka nguh ka dem ha u Mawpun, kumjuh ruh shuwa ba un rung hapoh ïew. Ha ïew la don ruh ka jingai kwai wata ïa u Dolloi, u Sordar, ki Pator, ki Wasan bad kiwei. Nangta pat, u Dolloi u la pynithuh sha ki paidbah ba leit ïew leit hat bad ai khublei kitbok kitrwiang ruh ïa ki ban ïoh ka koit ka khiah bad bha ka kamai kajih ha ki snem ban wan. Ha ka jingïakren bad u Dolloi, u ong ba ïa kane la leh khnang ban long ka ïew kaba phuh ba phieng, kaba don burom kumba la buh da ki longshuwa manshuwa. Ynda u poi pat ha ïing la pynsait kjat ïa u bad ai kwai wata da ki paidbah, ki kur ki kha, kiba ha ïing ha sem bad kiwei. Nalor ka jingsynran ki paidbah ka Elaka la don lang ruh u Sordar ka Elaka u Ma H Phalangki, u Pator Kloi Pale, u Pator Kamar, u Kat Nongpluh, ki Wasan bad kiwei. Kin ki la ïaw ni, man ka la ïaw nim, man shuwa man Dolloi, man ïoh ka man ki waroh ki man ki wasan ki heh, man ki nongkreh nim mi, man ju ïa pynshongshit ki la ïaw, la ïaw shini, ïaw sha syiem shini, man ki la ïaw, man ki wa phuh wa pheng hi, man ki wasan ki heh, man ki to tip burom, tip akor ki. Kino kino kita ki wa nongmihkhmat, kita ki wa Dolloi Pator, kita ki Lyngdoh Sohblai. Man ka ïaw nim ïaw rukom hi, man kita ka ïaw leh, man ka wa kuh to mo siang mo buh to long syiem to kmai, buh to long shuwa mynshuwa, buh to rim to cha, buh to mo Pohluk Leskor Mar Phalangki da buh kita ka ïaw to ka hat. Burom ïa ki ka ïaw. Poh kane ka shnong, poh kane ka raid, poh kata ka muluk, poh kata ka elaka. Man ka jing ong man ka to syiem to kmai, pas khit nga la nguk ïa kita ka ïaw ba ïaw hat, ba la ïaw wan ka hini. Ïa man u sup u seng u kmai ta ka ïaw, kmai ta ka hat, kmai ka nim, kmai ka rukom, kmai ta ka khrong, kmai ta ka tri, poh ta ka muluk, poh ta ka elaka, poh ta ka paid nongkalep, paid nongpyrda. Te man ïa ka ktien ka jingkhublei shibun ïa ka ïaw ka hat, ïa ki wasan ki heh, ïa ki Lyngdoh Sohblai, ïa ki paidbah paidsan, ïa ka ktien khublei ïa ki shibun.